Ka China ka khot ban yakren kat baki lingson F/A- Khatpra Super Hornet ki herthma ya ka USS Harry S. Truman. Ka Amerika kala penlong ya ki jinghier thma lingson haka khat santarik mentau benai. Da ka bathmu ya ki jaka bala sansar da ki Houthi Yemen. Kita ki jinghier thma kila penlong da ki lingson F/A- Khatpra E/F Super Hornet ki bala penher na ka USS Harry S. Truman. Kidai ki bala penlai jingmut ha ka ba penpra ya ki jaka butir bat ki jaka ai jingtha ki ba yadai bat ki jing thombor jong ki Houthi dangshan ya ki jhat khayi bat ki jhat sipai harat si ki F/A- Khatpra E/F Super Hornet ki long ki lingson bala itu kerpang na ka benta ka jingla jongki ban yakun haka mariang kal bat ban terthma da ka ba tenju ka ba biang da ka jingdon jongki radar ki ba khlain ki rukom ya da persya ya ki jingsakta bat ka jingla ban kit ya ki tersiat ki ba bunjai ka Super Hornet kalong kawe na ki terthma ki ba khlain tam jong ka United States haka pormenta kala don ka benta ka ba kongsan hakathma Iraq da ka ba penlong ya ki jingsiat ki ba tikna ha ki thong ki ba remdor bha batla pendon kamha ya ka hapo Afghanistan na ka banda ki kam kersian sun beneng ki bajan ki kor radar ki ba tibit jongka ki jingla ban penon kam ha ka ba yele thma electronics bat ki teriele ki ba bunjai ki penlong ya kum ka jingdon jing em kaba syarkai haki jing yalek thma jong kane ka ju kane ka jing pen kenria ka ailat banle ya ki kam ki bastet bat ki ba peteng klem dasania haki lat lingsun klem dasania haki kat lingsun ki badon haka kendau la pendap dakal lingsun ke bapura ka USS Harry S. Truman ka pentikna ya ka jing stat haka por basisha bat ka jingla ban siat ke bapura ki Super Hornet ki baya simenta hakane ka jingkenra ki la bandon ki teriale ki bala penyaj bay ya renti ki ba pendon kam ya ka GPS bat ka jing penyaj ya ka lenti ke batikena ban pentikena ya ka jinglong ke batikena bat ban penduna ya ka jingsya penjulor haki benta basyadin nalor kata katai ka lingson kakit ya ki AGM-Prapupra ki bastet bha ki balas naknang ban pendujaj ya ki jakabu radar jong ki nongsun bat ki jaka yada sun beneng kini ki jinghir thma lingson ki thmu ya ki jaka ba kongsan bala pendon kam na ki Houthi na ka banta ban bu bat ban pentrikam ya ki missile bat ki drone ki kubor jong ki tenat wat benia jong ka US ki penpau baka Iran kalalong kan nong samtir yele ka batbit bha sya ki Houthi kan thop ya ki tersiat bat ki bakhlain bor ki jingsya thombor ki thmu ban pentelot ya ka jingla ban yerthma jong ki Houthi bat ban penskam ya ki lat ya jhat ki bakongsan jong ka duriau basau Donald Trump haba keren halor kan ka jingkan raw loong ka dujok kan hapslap halor jongki lada kim sange ula penksan baka US kan pendon kam da ka bor pen yabriu ka basyirkhe hadu baki Houthi kan sange no ya ki jingher thma jongki utrom ula pen miru ya ka jing maham ka bateng ya ka Iran ka badai kan nong kersian ka ba kongsan jongki Houthi da ka ba ong ka Amerika kan bu jingkit kli pura yapi bat ngin nomlong ki babha halor kane ki Houthi kila nang tham thombor ya ki jahat ki ba yadai bat ka Israel hak durio basau da ka ba pen bena ya ka jingkhang ya ka jingyai lenti jongki lengba ka lenti kini ki jingsya thombor ki kan thop ya ka jing pendon kam ya ki tiar pen pthai bat ki drone
ki badon ki tiar penthe ka ken hon ka kam ba kini ki jingle ki long kum ka jingya teli bat ki nong Palestine kham tam kum ka jingkan tho ya ki kam sipai jong ka Israel bat ki jingkhang kerdep ha Gaza nadu ubnai Oktober 2024 ki hauthi ki la penlong bon teli ki jing thombor ya ki lingsun kan thop chispa nyo posau teli ki jing thombor ya ki jahat jong ka US Navy bat chispa sau posan teli ya ki jahat khai ki kam jong ki la penthut ya ka khai pateng ha ka perthei bat ka la penjur ya ka jing ha kan tei ka thai hadin ka jing sange thma sipor hau bunai Januari 2024 ki hauthi ki la stang biang ye ki jing hir thma jong ki ha ka ba ka Israel ka la penjari da ka jing khang thmai ha Gaza ka bala pendu no ya ki jing Arab ya ki Briu ka Duriau Babel mendep lengba jongka jan 10% na ki jing salan phniang ha ka perthei kala long ka jaka ka ba jurba ki jing sya thombor jong ki hauthi ki jing thot ki bami nakum kini ki jingja kala penbor ya ki company kit jahat pan penkela ya ka lenti kabalak tajur ya ka khayi ka pateng ha ka perthei bat kabala penkiu ya ka jinglut karwi Amerika kala penkesan slam ha ya ka jingdon kam ban yada ya ka ne ka lenti kabakongsan na ka benta ka jing syong sup chong chngai ha ka yo ka kot ha ka perthei hadin ki jing hier thma ki lingsun ki hauthi ki la hier thma arsin ya ka USS Harry S Truman ha ka khan riu trik umas ha ka benta ba syathi jong ka Duriau basau unong aktin jong ki sipai hauthi u Brigadier General Yahya Sari ulapan bena ya ka jing pen bena ya ki khat pratli ki namding balastik bat cruise missile rengkat bat ki drone da ka ba batai ya ka ne ka jing trekam kum ka jing ken tho ya ki jing hier thma jong ka US ha ki jaka balasan syar da ki hauthi ken thup ya ka sana bat sada province hajan khaput jong ka Saudi Arabia usariu lamaham ki sipai Yemen kin artatin ban thombor ya barok ki jahatma jong ka Amerika ha ka Duriau basau bat ha ka Duriau Arab kum ka jing pen sitom ya ka jingle donbor Persia ya ka rijongi ki hauthi menchua ki lapan bena ban khang ya ki jahat ki ba don jingya dei bat ka Israel ha ka Duriau basau da ka ba hier thma ya ki da ki bor sipai ki ba kum kita sembut menteri sorkar ka jela Marco Rubio habakren ha ka CBS ulapan scam ya ka jinglong jong ka US ngim syam ladon yakini ki Briu ki basan syar yakino kino ki jahat ki bala ban yai lengba bat kino kino ki bomla ban yai lengba kane kan yai peteng hadu bakin dadon syu ka jingla ban le ya kata ka Iran kala kentaj bakala don tibet hakin ki kam menteri kambari jong ka Iran Abbas Araghchi ulong ka sorkar Amerika kam don bor ne kamla ban tha ya ka polisi bari jong ka Iran kat ba keno ya ka US ba ka penjur ya ka jing ya kan at ka teran kadang peteng ban pen scam ba kam jup tha ya ki polisi trekam na ka benta ki parlok jong ka hakathan ken thop ya ki hauthi Henry langej ba ka de ka nong sam ka ba kongsan jong ki teriale ki batwit syakate ka kan hon kat ba ka China kala khot ya ka jing ya keren bat ka penjem ya ka jing ha ka Duriau basau ka China ka Persia ya ka no ka jingle ka ba penjur ya ka jinglong jingman ha ka Duriau basau laong ka nong aktin jong ka tenat bari ka Mayoning ha ka jing ya lang ka ba man kepor ka Beijing ha ka Siningkong ka penken mau biang ya ki jing khot ya ka jing ya dei ban penbej ya ki jing ki dau ki ba penlong ya ka jinglong jingman ha ka Duriau basau bat ka mat Yemen ki long ki ba jeliu bat dei ban penbej bha lengba ki jing ya keren laong ka Mayoning